te mentang nora shpi ka khana shapang ke ka actress ka jol ka bedai ka wei ka actress ka bapaunam hapo keri India la khai ka de ka santrik ubanai nai wing ha usnem shehjar khandai spa nyup sau bat long la khai ka de hapo kanung ba Mumbai bat ka ka actress ka ladon ka taga jing angnut bakan yo ikaban long kum ka actress nadu bakadang samlarit ha ka jing im ka jongka bat kita kijing angnut ki jongka long ba kalayo ikakabu bakan yo kum kata ka actress bat kene ka actress long ba kalayo shibun ba kirikot haka jing im ke jongka bat omdon menu bala ikaban penpra iki record ki ba maka kladep ikaban bat yeke jingyo ke jongka ki award haki filmfare lane hakinu kinu ki award ki ba per ya ka ba kum ka Bollywood kasami kita ki nong ak ki banang ya ke ban ak hakita ki film ki ba maki ki trei barong kene ka actress de usnem shahjar khandai spa khandai hadu usnem hajar long ba kene ka actress ka paunam ha bat nadu baka sedang ka kam ak film de nadu usnem shahjar khandai spa khandai pu hadu hajar kala yo ikaban bat ka record bat hakini kishpu teli kisnem le omla ikban penprai ki record ye ka jingyat yo ki film ki jongka bat kala dep ikaban ak ki film ki te kisnem ye ka wei ka film ka bapaunam kata ka de ka bazigar bat ka wei pat ka de ka kuch hota hai bat ka wei pat ka de ka dilwale dulhanie le jayinge kine ki de ki film ke bakane ka actress kala ak bat kala ak shibun ba ki film ka jing em ka jongka bat hakane ka por ngishwan ra tanglai teli ki film hakum kane ka por ka bamanta bat loong ba kane ka actress ka de ka wei ka actress ka ba yat yo ba bat kinung kershan ki jongkaru ki ju ai ki jing kershan ka barat ba ya kane ka actress ka jol bat long kane ka actress de husnem shehjar khandai spa khandai kala yo yaka ban jam shka wei pat kalenti bat kala yo tengano yo wei aktor bapaunam uta ude Ajay Devgan bat ong kine menta kidon arngut ki khun ka wei ka dei ka khun kentei ka bakerteng ka naisa bat wei pat ude khun shinrang uba kerteng uyuk bat kine menta kidon ni ka longging longsem haka jing im ka jungki bat ong kene ka actress hadu mentaru kadang sudep ikaban aki ki film thamai ki jongka hakini kisnem ke baladem bat kadairu ka actress ka ba yat yo bat ka badairu ka wei ka actress ka ba paunam ha hapo kari India te hakene ka por ka bamta ngamsham ladon shibun ki banta ye ka ban wanra ka story jong ka actress reitang kini ki kantin ki bakhandiat Kublai Shibun